Labun bun benai banglawan hakini kirensan. Ngala sengulong kamkai. Ngala ithamula. Bet kadai kata kabaki babun hi kipajba. Kamun nyo 4% kibla ikem kibla i rukai. Kibla i jabo. Kila ong hiru ba kila i jabo ya takading wan jongan namar ba ki ong bangalat temen. Namar ki tharai ba kini kirensan social media ki dewan tang ki ba brio bat ki ba dang samla. Dia ladang aku aban pensyai phi ladang ni wan ha kita ki rensan bangin wan ha kita ki jeng ya kontes ya ki beauty contest ya kita ki nuki rensan ki ba dei ban wan tang ki thai samla ki thai ba brio dia kalong ka ik ka ba ibet ladang ni wan mangi kita ki rang ba brio. Tika ka bang aku aban percaya phi hani kalong ba phi dei benda tip pat dia ki mat ki bang akran kanang ba phindup tip pat ba lada ni kran ya kinu ki mat pat ki ba ya dei bat ka sensyar khadar bat ka imlang sa alang pat kanungot kita ki khana ki bala syempang kita ki samla ki bala syempang ki ban kran ya kita ki mat ki jing jong ka jala. Ki dei tang ki riu rang ba ki ba kumangi ki bala la ban syempang bat bala mat shibun ki jing ha kita ki sanpau kin ru posnem. Phi kita ki khana samla ki badang ya bahabriu ki badang arpau le posnem phimpat tip tang ka badang ka khando ru tang khaus ki luru le se phimpat ya tip. Tika kamat ka phinan keren hakini kiransan. Tika kata ka mga kwa bahaban pensyai hang ni balada phi jabo ya kita ki riu temen ya kita ki bala he ki balasan. Tika kalawai ka jong phi. Balada phemburam ya kita ki long kemi lelei ya ulong kapa wat numut dur. Namar ba hakajat ben riu kaleng ka pathai ki sin sentiu ya ka kemi. Kabaning kong ya ukpa baar. Pinpet hadu ki Indian berakhat kita ki dekhar bangi ong. Ki aijat cha ukpa. Ki buram mi ukpa. Ki leksyong sayang ukpa. Hendrai yakah kami ki mani kum kabalai. Kamtam ki Bengali. Yakah kami hadu katu ka dak kejat. Kabaka yatho anaruk kasngi baning kong bakawan rung ha katu ka yeng jong utu ukpa. Ki da syendur ya katu ka dak kejat jong ka kami bat ki jumani arkti. Ya hadai ban riu jongi badang kita kilong kami ki dikirukai. Hadai ban riu jongi kita kilong kami berkhat ki kita kidakat. Pada kini ki comment section. Berkhat kita kilong kami ni ki bom dan buram hai ru dan do ai buram manu kat ka buram kat kalong kami ka Dr. Amparin. Kabala long kata kalong kami kabala pau bah ka jala. Pat yo asit ban yeng tangkum ka MP ru. Tisha kata kalau wei jong kasai ban riu jongi lada phim tip ban buram ya ka kami ya ukpa le fibu hadin. Ukpa bala wayai tambah se buram shoy ka kami. Namala da kambes ka kami ukpa ru umbes se phiki kun. Datang kata ka mga kwa ban pensyai lada klam mani la ka kami kum kabalai ya ukpa le la de uksuit.